Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fabricate Shillong, ringkat bat ka Victorium, kadukan kitiar kilan met ka babhatam hakador ka babit, Hannong Thumai Old Beat House Shillong. Rakhe ka Women's Day da ka health check-up, ringkat bat ka Woodland Hospital Shillong. Ya kakot kabalaay kerteng jutang ukhon khasi la pelaj pajba do MLA jong ka Umroi constituency uba George B Lingdo hakajingilang kabalalong harut yo Umroi ya kani kakot la tho da uba si jerwa kum kadak ka jingken mau e yala ukuni jong u uba rang jerwa ubala khla no hakasitri ukala lengkot haus nem khat khandai spa khandai pho ubadairu nong penduai pat unong kenia nong kriam ubala yo ya kasap bakerpang no ublai. Yagani kakot lala aban yo na kedukan khasi bookstall agency bat na sinot complex na kakamra kabalai pukundai. Kani kakot kidon ya ki kom perkat ha kabi debat ka kolsor ka jungi. Kaba mdei kumbuong babu mene tang ha ka kom perkat kinong sora ndrei ha ka kom perkat jong kiwen mar ka khasi jungi bun ba ki bentaju kolsor lagi jong gidong ki than subah saya Tiat kumba inong toa ila ong mentan berpisiyo ihi ki kita kisembo berkat kebetidan bangi 4 juk tiap morok sikata but kum mengi ong baka jadberi kasi kerong jadberi ko kerpang aga pertai ngide ben peni sya ya kita ka jinglong kerpang but bangin ie jala jong ketien namar ba hagane ka por jungi ke pementa kamtam ki samla jungi ki dang khidang san Kim nang shu ban i ya ga jong ketien ki su le ran ban kren ya ketien khasi ha pipe ja surok khan ti sin kin hab ki ya ki kren kre ba ketien jong ki wei pat kim kren tang ya ketien le jong bat kumbo hong chip ka sungi ka spelling hab pi snap hab ki kren la ga long ha surok la pi long ha ka television la ga long ha ka all india radio ni so ba ki la ring ka sur pareng ki sur kla ki balai puchat Habagi keren kim pendun kam su ya kasur khasi lejong bat kam tam hagabi dei bat ka spelling ni ya menjur borok khot ba kamlong renti haga tho ka puli haga tho ka tar jong ka jai beriu jongi te ka baning kong ni sap nga ai ngu ai dem yo blai track na bo bo ba tha kolong mru man mru ni yong ne pthai bola ai ro ya nga ha du ka ne kerta mangan la ban penmi ya ka ne kot Ngai kuble ya barok ki balayuan ne. Tengai kuble ya kini no keren bro. Uni persa jongau balan no senyang naga penta kan ka kot ka jonga. De lembaga dia lam ka jong i. Ude ule shora ro hikai persen tenis. But upala tre hitam menyerap yang hat bun kilia. Nang tang ai kuble padia ba sawian iba masing sawian sibon ki kot ke bam i la tho ba sibon ki bam i la kren mata ai kuble ya i bat kalalong sisa ka thmei ba ka thmei san ha ka long breu man breu ha ka bangi de ban im ha ne pthai ban kamai ka hok bat ban im rukat kum ka hok